ban her nei ta ke chukot ban kham jan nei kham ban jan ni ban kham im pa ya ka baptisma lingba ka baptisma la shukot ni tang ban long no mu chu Chris nei lingba ki long lu ni hong pan la khot ni ban mu yo Chris ha ki lai ban da ha ki jum long duk ha ki jum long suor jum khu jum long shida ban ha ki jum long go poverty, obedience, and chastity. Lingabag baptisma shukhat kulum lang salam sari baro bagpun yo Jesu klam na bung kendon klam na dai ai shabut pe yo Jesu habat kulum negan ai echin fruit kamu ban shin jencara in regulation lesu ban in duk rumut baduk hasil baduk hasil rumut kibriu kiba snow dat kam yo play kiba snow thli kiba snow dat kam play ada gospel mission da kasni kahikai ni ke kran ni shibu ki phagli ki jingso kiba ngi kiba mun yo press hab ban im da ke jimi kam kam le ni kilumio kiba shin ne jingsmai ban im duk kamut ban im na kashiya homle the anabim of God kamut kibriu bab snow ba amla ban im dalade kibriu ba snow ba klem blay la na mongi kiba knan yo blay kiba sliang yo blay na daga daw sister